Khublei phi paralok sa shisien pat ha kane ka video hapoh kane ka channel ka jong nga. Nga tieng sngewbha ïa phi iwei pa iwei kiba peit kiba ju kyrshan ïa nga. Naduh ki video ki jong nga kiba la. Oi. Kiba phi la dep ban ïohi mo, video kiba la dep ban upload. Ai khublei phi ba phi la kyrshan ïa nga na kawei ka por sha kawei ka por. Bad haduh kane ka video, kane kawei ka video mo mynta. Mynta ka sngi ïa leit nongbalang. Ngi ïa leit sha khlaw, ngi leit pynkhuid ïa ka kper sha ka jaka jong i hynmen jong nga. Te ïa leit lang baroh, ïa leit da ka balang mo baroh. Bun bha ki briew ki paidbah kiba ïa wan. Namar baroh kawei ka balang te mo. Mynta ngi dang don ha lynti. Ki briew ki la ïa leit shakhmat ruh ki don, shadien ruh ki don. Ngan sa pyni phi shibit sha khlaw mo. Kane ka dei ka koit jong nga. Kane ka jong nga mo. Ka bad kane ka dei ka pla ka jong nga. Suk bang ma ban kit ïa kine ki pla, ban king ïa kine ki pla. Baroh baroh te ïa king ïa kine ki pla mo. Te nga te nga sngewtynnat da kine ki pla beit, pla ïew beit mo. Ka view beit. Ne ka view. Kine hangne ki don ki kait ki kwai. Ka dei ka jaka jong ngi kane baroh, kane baroh shiti shiti shaduh shitu. Shaduh katei shiti shi lum shaduh shiti. Im na dong da mo. Shi shnong te kumne beit. Hap leit bylla sha khlaw, hap leit trei sha khlaw. Ki para shnong ki para thaw mo. Ne pynbeit lang. Te long jingkmen jingsngewtynnat beit. Te trep. Poi ne trai hangne mat. Te ki pyn jaka shet, jaka shong thait, jaka ïoh ngi hangne ki pynlong. Ne stay ne. Te shane hi trai. Mun khang kul kan plok mun. Nong ma? Mun khang kul kan plok ni ba khang. Oh, oh. Ma am ngong. Ni ka khuid bha ka um ni. Te te. Sngewbha ban dih trai. Ka dei ka pung hangne jingshisha, naba kam da um ne ka la lait. Chap, chap ko. Ba chap ra. Chap. Chap dam chiar ra, ba chap ra, ba niam ra. Na ha. I mynta nga dang kyndah ïa kane ka siej. To. Ka siej kaba khia, kaba jrong. Bad kaba kham nyngkot ong Andre. To. Ere. Am lep skorong jok re. Bong lok bu, tersiar bu. Tersiar, tersiang. Tersiang song ki. Tersiang. Ka ra chen tu bi bi ra. Ban i mynta, paidbah nga dang ot ïa kane ka doh. Ka kti ruh la kum ot lang. Kam lei lei namar ki don kine ki Samla Kynthei. Kiba ïarap ïa nga ban teh kti jong nga. Te nga sngew ban ai khublei ïa ki. Une u klong snam mo. To ka kamera ruh ka la kwah bam doh, te ngan buh shuwa mo. Dai bad dali ngi ïa shet lang. Te ka la mix lang to, peit tu la jan mih. Sngewbha phi. Dai ba don nongklang. To la mih, la biang to, to. Ni dei u chuchu, chuchu. Kine ki dohjia bsiar ni. Hangtei ruh ar tylli, la dep, la dei la ih. Ni pat de ar tylli dang don hapoh ding pat ih. Te hangne phi lah ban ïohi ïa ka doh. Kane ka dei ka doh. Ka doh syiar mo. Hangto shi khiew ka dang don, hangtei ruh shi khiew. Pat ïoh ban khliew lut hangto. Te hangtai. Oh, kane ka wait jong no kane. To. Te mynta wait kane ruh la dep song hangne. Kane ruh ka dei ka doh chutney. Dep song to. Mynta ngin leit ban peit ki briew ki dang prat shatei. Nga pyni ïa phi. Te paidbah. Ter te shaduh shatei. Shibit shane ruh da dep bam jai mat. Ba dep shuwa hangne. Naduh na te napoh ki sdang. To da te ka pung shatei. Te kin ïaid shato. Kumto shaduh sha dei surok. Wan trei namar ka ïing mane thymmai ka jong ngi. Te ngi wan ban ïoh mo ka balang wan nong. Nang ban ïoh ban pyndep ïa kato ka ïing mane thymmai ka jong ngi. Te da. Mynta ngin leit kheit sla shuwa ban song ïa une u, kane ka doh mo ban bhah song ïa to namar ba la bun briew de mo, 56 ne katno ne katta hi. Tuan ki briew. Mynta ka sngi ka kham shai ka bneng. Ka dang mih ka sngi hynrei te da dei kum mynnin man shi sngi ka la wai ka jingkhriat. Te mynta ka dei ba ka shit ka sngi ka shai kumne kham sung biang ta ka suiñ bneng. Te hangne phi lah ban ïohi kine ki dei ki skop mo jong kuba lum. Kine ki tajaw ruh kumba nga la pyni ïa phi ha kato ka video kaba la dep, ki tajaw ruh ki don hangne. Te ngi shane ngi shait thung bha, shait thung bha u jajaw ha ki lyngkha ki jong ngi. Ngi mynta nga dang rah ïa kine ki sla mo, sla kait ban song ban peit kine ka trep. Hato ki la shen mo? Kharwit ja shibit. To, hei ngan buh kane. Jajaw. Te mynta ki sia ki la ïa wan. Ka dei ka por ban bam ja, ta daw. Te No, Alan. Oi. Chutai man la piu nong wat, ba lep chir piu tai. Apa te? Oi. Uyo medora. Te mynta ngi la sdang biang ban trei ïa ka kam. Te kumba ka por ka la dei mynta 1 baje. Ngi la hap ban ïa mih nangne na ka ïing trep. Pu, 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 ani. Pu, ani. Ewan. Te hang nang wad pong lem bo. Ye. To, mynta ngi la ïa sdang ban prat ïa kane. Ni kat da poi shu du shatei de la wai tat le. To, ngin trei shuwa, te ngin sa pyni ïa phi da la poi shu du shatei mo. Khmat. Nore ïa ni. Te wan ke. Kini ki dei ki khun khnai. Peit ba dang lung ba dang rit. Ni, kini ngan buh biang hangne mo. Namar nga ïoh hangne te. Ngan buh biang kini namar kini ki dei kiba don jingim te mo. Man shu bret te kam, man pynïap te kam long ba bha. Ki ruh ki donkam ïa ka jingim. Aduh nang thi. Aduh shane. Thait bha. Pang kti. Jam kut hi. Pang. Ka por. Hi ka por. Kumwai. Ai khublei phi iwei pa iwei ki paralok ki parajor kiba peit ïa kane ka video. Wat klet ban like, subscribe ïa ka channel ka jong nga. Te nga pynkut noh ïa kane ka video hangne, te khublei shibun kiba peit ïa kane ka video naduh ba sdang haduh ba kut. Te ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, next video. Bye.